sa sisin ngi kwa wan pen ken mau ki pajba ba haka arpa pratrik u Julai menta unau ni ubnai ladam ngala da ya pendo yo principal secretary jong kan labor banyak keren halor ke jing jong ki nong bela hajing ha lor we jing jong ki nong belas ni ki job card holders but QA ki badi madan ba kunta terti unorganized sector lengba jong ka to ka scheme bala pelan ka crawl ka bang yong ka chief minister relief against wage loss but ka to ka BOCW te halor kitu ki atli ki man nakaliang jong principal secretary kuman ong no ula kular ban beli yang tu ki helpline atli ki helpline number ringi la dien jong bangila ya share kitu ki helpline number hagi social media ba ki platform ngi syam bon ki pajba ya kundu jing namar ba khamtam ya gini ki baladam kitu ki on kitu ki helpline number kim trekam bar hadian bangila ya follow up yang bat ka department keladon kejing yat bet kendiat henry ibabon ki pajba dang mentan ru kidang bon ki pri bafon ki baong ba kini ki namba bon sin kim long te halor kini kebentangi ka beningkong ngi ku aban penken mau ya ka sarkar bakal adon kejing yate kular hak fratrik bakal deban bat ya ketu kejing yate kular namar kani kedai naga benta ka hok jong pajba bat fide bentip bakal sarkar ka ba ka syuki sarkar ba pisong kadai ban sakri pajba te naga takadaw ka beningkong aku aban kentui ki pajba hoi ka pisa kam dolong ka bahe ar hajar sispa hanrei ar hajar sispa ro kadai ka ikhtiar ka jongpi kadai ka hok ka jongpi pide ban phone pide ban pelong ya sarkar bakan nong accountable bakan aya ka hok ka jongpi baru nakamenta ki pajba hamdamai kinong belas ngi lengba ka tu ka building and other construction workers ka ba pide hok ban yo san hajar kitu ki bala register artusan hajar ngot mo baka sarkar ko ang bakala ai bon apreng jong kiru ngila syam bon ki klemyo ya kutu pisa ikan tu ya pi ban yai phone ya kani ka kini ki helpline but ngangech kem ba ka sarkar lingba ka jing ya teli lang jong ki pajba baro jong ki badai hok ban yo kan pelong ya sarkar ba kan sim khai kini ki baro kabak kham kong sam ngakwa ban wanlam lingba kani ka lat pathai ku bor mtak si kolong ba kani ka sarkar kala yo ya city ka ba address yo chief secretary kaba ka city ka deha ka kasautri u Julai ar hajar ar po lingba ka labor lingba ka Ministry of Labor hakbala kentu ya kani ka sarkar number 1 ban register thamai ya ki nongbala baro hapi badan hapo ka jela nilai i ba hapo ka jela tentang arpsan hajar ngot ki balong eligible ban yo ya kani ka jingerap naga BOCW walada lesi kidon khambun mania kata reitang arfusan hajar ngot kidon hagari India barokwe kidon hadu san kurur mo bangilai i ba ka nek city kala kran sai badai ban le wut ya kani ka kam badai ban simkhya habaro ke benta khnang bala ban penti kana ba enla ban weng ya kejing jongki pajba khamtam lengba jong kanika khlam ban ai ki ka social security ban mitigate ya ki jing lane ban mitigate ya ki miseries ke bagi ya kundo lengba jong kanika jong lengba jong kanika khlam te kabang aku ban ong hang ni kalong ba ka wei na ki mat ba ka tu ka city ke bala pha sya ka sarkar Meghalaya bala address chief secretary kalong ba lengba jong kanika BOCW ka sarkar ka daiban ai wut ya ki jing yarap ya ki pajba khamtam kani ka por jong covid ka baki ong ka mo lingba kani ka mission mode program te ban ai ki ya kita ki jing yarap hakadiang jong ka pisa baru ban wat ya ki lat kelenti lingba ki cooperative society lingba ki self help group ban yarap ya ki khnam bakin light na kini ki jing jong ka covid te ka bakham kong san kolong ba na lor jong kani notification kala don ru ka Supreme Court order harus nam arhajan riu ban yarap ya ki pajba bakin khatam bagi construction workers ban register kirteng jong ki wut bakin la ban yo ya bakin la ban long ki riu khot jong ka BOCW bad hadian bagi la long riu khot jong ka blor jong ka por jong ni covid bar
Bagian yo ya gijing erap ha bai dai bat kapuli ko puthi ngilai keren ha tu singi ngilai keren janai ha baru principal secretary ke kilan ha ki ba ka sarkar kala ban erap ya ki nong belah mo ka wei ne ka wei kalong bangin o ngi ong ba ho kita ki bala register ki bala yo dei ban penting kana ba barok ken yo ba ngi ong ba ki don ki bala register menchum snam ling ba jong ki snong ba per han rei ng suban ong ba leng ba jong ka tu ka exercise lu nang pun ki bri khna ban register ku tu por ka bar ka bangi ko ban ong ka long ba kani ka city ka ba lapha sa ka sarkar jila kala kran chai bagi tu ki ba khamla ban renew ha ka por jong ko ben ka sarkar jila ka de ban wan ki lat gelenti ba ban wave no ya kata ka renewal ha ka tu ka por lani de ki wave ba ki lat mo ko mangil aju mo tu si lada ka bay registration kadesh pudingga bagi don hok ban yo sana jaringka pila wan ai ki sawajar knai spak knai pudingga kita kilong ki special mechanism bagla ban pentrekam te kabar ka bang kwa ban ong kalong ba hoi kala don ka drive mencum stam hanrai kani ka drive kam de ban kot ama kala ong on mission mode mo lai banai ban register lai banai ban plan ban lai banai ban implement ye ki scheme ba pher reka ba sungsi kalong ba ka sarkar kala register ye ki nong bala menjum snam ba pri hapreng jo kijing ek ba pher ka ba bun kila siu nyo fu dingka rei hadu mentak tempat juyo ya kijing arab na kadiang to sarkar la da kadai ka education la kadai ka housing la kadai ka subsistence allowance mo lada dai ka emergency allowance kini ke berkhoi ka sarkar ka pale te ka ba mentang aku aban kentu kalong ya sarkar ba hadian ba pila kam ba pila ajing rap arsan hajar ngot ki rukhat ka baningkong kalong ba ya kitu ba khlamla ban register muslim stem ki ban pelait no ya ka pisanam tajung ki bar na ka mentai kitu ki bala register muslim stem ru ban pelait no ya ka jing rap jung ki kham tam ya ka subsistence allowance education allowance but kini ki housing allowance ki emergency allowance ya kini ki ban le no kham kloi bar ngi kentu ya sarkar ban bat ya ka supreme court order supreme court ruling namar balara phimle ya kata ngathai sarkar susu ba kalong ru contempt of court